mentangin ya page ya kan koi ka topik mo kan ka bayati pat ka MTET paper 1 ka paper 2 te kirukom tho ba bunjai mo types of writing kawan kong ketika creative writing mo kai ketika creative writing kamut ka dei ka jing tho ba penon kam ya ka jing perkat kabor ne abor imagine but ka jing sngau shimet anuksa ketika di khana tho niam ho tho kot niam ne ka pom drama lane ka story telling ketika ketika expository writing tho penshai ka jingmut kedai ka jingtho ban ai jing penshai ban shai klem opinion klem jing bishat shimet nuksa lane ka report articles essay ban batai pangka pang kum no ban sumar mariang ketika nomor lai ketika expressive writing tho ba penpau jingmut ketika jingmut jo kanemo kedai ke jing tho ban pen pau ya ke jing sngew ke jing perkat pat ke jing yam pateng nuksa kum ka diary entry exam pat ka personal reflection ka pom jong ka met jingmut basau ke summarizing tho penbej penbha kemut kejingtok kaba penbej ya kapang da kaba lum ya kimat bakongsan nuksa summary jong ka paragraph ne textbook lesson bandre ko de narrating tho jingatu khana kan kemut kejingtok ka bayatu khana ya kejingjia lane ka history ne ka khana nuksa kamdei story writing ne biographical writing ane journey entry to kabasan kedi arguing proceedings to ban pensisha ne long bangi kamut kan ketika rekom to ban penpau ya ka liang berkat bat pensisha kia kiwei ban pediang nuksa letter to editor alane balenyi kam ka ain khat ya ka mariang pandre ko dei narrating tho jingya thu khana kamut ka jing tho ka ba ya thu ka jingjia ka history ne ka khana kamut story writing autobiographical writing latin journey entry te ka banyau pat kedi evaluating tho ya ka jing bishar kamut kedai karukom tho ban ai judgment ne jing bishar halor ka kam phang ne jing start nuksa book reviewed movie reviewed lane evaluation report paprak kedai analyzing tho jing thu benya kamut kedai ke jing tho ban phia bat page benya ya ka benta ka structure ne ka jing trekam nuksa kum ka literary analysis text analysis exam to khna kadai responding tho jing job ne ka jing pule ne jing sngew kamut jing tho ka ba jupa phalo ka jing pule kum ka khana article but kiwe nuksa kum reader respond journal reaction bachpo kadai examining investigating tho but page bnya jingwat kamut karkum tho kaba investigate ne examine chipang ka jingja ka problem ne ka study tapi itu ka jimut investigate ka dike nuksa kum research project ne survey report bash pakharwe ka dei tho shthi letter writing te kane biya tipi kane shthi cha uprlo ka dei informal shthi cha kibor sarkar ka dei formal tho application kane jing kerpat kane rupiti thrai ka jimut ka shthi pan jingmit sangi school ne pan kam kumbat kunta terter te ka bakhat lai ka dei tho notice kamut ka jing tho shabar tip haki pajba halor ka jing yalang ka jing yakop ne ka sin jam nuksa mo justo umka heading date body name but designation
kasa kadai penda form filling second pitip ai kan ban penda form teka bakodor hani kadai ban pinom bakla kini ba penda beka form.